nga aingu I ublay basa sinpat ngala ban wanra shapi ki jikai na ktien jong ublay ban ai kublay I dru pi ki basngap ye ne khubor hagan kapor haga kerteng wateng tam utrai no pen im jangi uchis Chris kabanta bangan kran banta kalong sei kabut kabor tang ban job ye katma wat nam sunghun ban sharem kajing im Kristan kadai kajing im kabangi ha banile thma man kasngi kumtangi ha ban pen ban yale shitom ban thau ki lapinti ban sei kabut kabor tang kumno bingin job ya kata katma kabawan persya ya kajing im jangi ban klam artatien la dengi le kumta gin job baik ya baro kitma rego susi kalong bunsi ngim don kamon ban yale ban pen ngim shimla thau kita kilat lenti ngim shimla sei ata kabut kabor kajongi kumno ban job ya kitma kajing im ke hakani kapor ngakwa ban yepek bat pi ya ka wei kan uksa ka snotnat na kajing im jo Moses bat ki khon Israel nyu I kapor bat ki khon Israel kilami no na ri Egypt ban lai shagari kanan klia kandu ikitma ki babon kata kajing lenti jongki kila haban yale ka wei ka thma hadin ka wei pat bat hak lanong ka bakhat nyo le thu ingi ba kumno ki khun Israel kila ha banile thma persya bat kinong Amalek bat ha kata ga jile thma le thu bo Moses bat ki parlok pi jong u kila sei ka but ka bor tang kumno ban job persya ya kini kinong Amalek tongin pule na kini ka kitab Exodus kana bakhat nyo do khat ba pra do khat riu ka ongkum ni anda kumta lawan ki Amalek bat kliale thma ya ki Israel harephidim te Moses ulong ha Joshua to jit hangi yaki rangba bato mino ban ya le thma yaki Amalek asai ngan yang hakli uta ulum bat uding du jong ublay hakti jonga kumta Joshua la le kumba Moses ulong ha bat u laya le thma yaki Amalek te Moses u Aaron bat uhur kila le tiu hakli uta ulum te kat ba Moses uladang ra sejrong yala kikti kila ki Israel te habau lapan hari yala kikti kila ki Amalek kan hanrai kikti Moses kila sakrai te kila shem do mau kila bu ru hapo jong u bat ula shong halor jong u Aaron de bat uhur kila kershani kikti jong u wei shakawai kalyang bat wei shakawai pat kumta kikti jong u kila nes kham hadu bandar la sab kasngi te Joshua la job thiau ye ki Amalek baru pat ba jong u da ka serti wat lam utrai la ong ru ha Moses to tho ya kane ka kitab ban long ka jingpan kan mau bat to ye thu ru ha Joshua namar ngan pendam no khot ya ka jingkan mau ye ki Amalek ha po ka benang baru Moses la te ya ka duan bat la khot ya ka kerteng jongka Jehovah Nisi naba ula ong namar utrai ula smai utrai unyo ka ya thmai ki Amalek pateng la pateng haning I hapeng jong ka taga thma habau Moses ula ra la kikti shajrong kila la ki Israel bat habau la penhiar ya la kikti kila la ki Amalek kum ubriu kamlong ka besuk yu Moses ban syura sa kikti baru shisngi ka Bible ka ong kikti Moses kila sakrai kum ta ha kikti jong u kila sakrai ka tien jublay ka ong kila la ki Amalek kum ta ka eg bo Aaron bat uhur kila le ha kikti jong Moses kila sakrai kim shimla ong o shong thait no shua shipang hadu bana ja sakrai kikti ban ngengek la dakin ong kum ta ban la dakin le kum ta ngengek baro ki Israel kila yaplut bat kin sharam hakine ki nong Amalek namar ni I ka Bible ka ong tang penher kikti jong Moses kila la ki Amalek lada un penher le baro shisngi kamut ki Amalek kin pomlut ya baro ki Israel hare ka bakini kila le ka Bible ka ong u Aaron bat uhur kila shim yu umau bo Moses un shong halor jong uta umau haleluya haning yu I kumno bakit thau ki lat lenti tang kumno ban job ya katma habo Moses ula thait ula sakrai ki shim do mau bu un shong nam un yo bo nang ta shu ka bakilale kalong kila ya kershani kikti Moses away shakamon but away shakadiang kumta kikti Moses kila next kam hadu panda sab kasni bar hadu bo Joshua ula la ban pomlut plonya kinong Amalek baro haleluya kumta kat bakharsan
din ka jing job Moses ula te ka duan utrai bo la khat kerteng Jehovah nisi ka mod utrai ulong ka jing job jangi hang kwa bengin nem smuthu bakla banong o utrai ulong ka jing job jangi kom tangim dan kam ban ya le unsu ai jing job bet yangi lane unsu ai ka jing job bet yanga em kan mala ban long kom ta un ai ka jing job dei ha uta ubadon ka mon ban ya le hauta uba thau ki lat lenti uba sei ka but ka bor ban ya le kum no ban job ya ka thma kum ta ban pangkut ya ka ne ka ji kai ka long tong in sei ka but ka bor in thau ki lat lenti tang kum no bin job ya ka thma persya ka pop in job ya ka thma persya yu saitan ya ka thma persya et ka jing kwa brai kita ka jing trot ka jing swai baro bawan ha ka jing em ka jangi ngai ha beng le kum ta nginum syaram ka thma bin jaman si jangi Jehovah nisi ai ka jing job yangi kum baul ai ka jing job ya Moses but you Joshua but in ki khon Israel hallelujah bai ngai ka ne ka long ka ji kai ko crown ta jangi ru ki bangai im ki sni ko khatu ki ka ta jing pray don bo do sultan komuta unuyele pesha jangi ong ka tin jong play utray miet labat sni ko ban yo ban penjat ban sni ban hap no ya ki banget na ka jinget hau Jesus Christ hanrai kum ki banget to in thau ki put ki la in sei ki put ki la ka put ka bor ka jangi paro tang kum no bingin job pesha ya unu syaitan ya ka pop ya ki jingwa brai paro ka bawan ka jing em jangi pa to blen ko khui pi wei lang ba ka ne ka ji kai ne ka po amen